ngai khublei pi baroh kani ka sngi ngila wani yo wan puson Shaphang Ka Ktien ke Jong U Blei machwa bangenia Pyrkhat Shaphang ki U Blei Un kren ngi to jingiduwai ku pa jungi ba hapdeng i wan khmat jong U Trai yangu imi bynta ki baroh mang karpat imi Trai ba men kren yangi mang karpat imi Trai ba men ai ngi Ka Ktien ka banami mangi ki basngap baroh ngila ban yo ka jing penim ka jing mentoi na ki ba me ai isnei Trai mang kyrkhu ni ka por ba baroh ki ba don lang ban ngap ban yo skau ki ni Ka Ktien ni pa ni ki baroh ka U Jisu Khrist amen kadon ka wei Ka Ktien ka ba ngi tip ha na Ka Ktien ka Jong U Blei bat ka ba ngi ju skau bor bat kata kalong katu ko bentana ka no Jeremiah kalonong bar khundai ka khot ka bakhat wei ha ka ba ngi skau pawong na ba nga tip ya ki Jingmut ki bang Pyrkhat Shaphang Jong Phi ong U Trai ki Jingmut ki jingsuk ken ti ki jong ki jing snew bat kum ta ter bat kani kalong ka wei ka khot ka ba ngi sotanat ban sngap namar ba ka kren Shaphang ka jing kular U Blei ba ka jing thmu ka jong U Blei ba thmu ki ba bha na ka ta ka jongi ka ta ka lo ka jing shisha but ngi osnguru ha ka shiti ki nong rom ba Paul wong ba ki U Blei U Pyrkhat ki ba bha na ma ta jongi ki ru ki ba ja ki long na ka banta ka ba bha ba kata kalau ko jing shisha ringi don kam ban so thu shai pan ha ka banta bat ha ka jaka ka ba kumno ba U Blei Ukran ni kani bot umut ayu ya kani bat habang ipet ye tu ko lundong jong Jeremiah bar khundai ngi shemba U Blei Ukran lengba Jeremiah ya ki khun Israel ki badon ha Babylon bat ka jing don juki abal Babylon kam dai baki sha ring mrau hakar kom bakalong ha Egypt nrei kadai ba kahima Judah kala sha penrem bat kala sha pinong ba kala sha pendem ha kahima he Babylon bat kata kalong kala jahus nem sanspa prapun reu shwa Jong Khrist bat usim na bukan asal ulawan bat ulap penjot ya ka temple ha Jerusalem bat ulap kem ya bon ki brio bat ngios ngau ngitip ka wei khana Shaphang Daniel bat ki perlok jong ki pasharing sha Babylon bat kata kadai ha keju ka por bat kani ka jing poyuki sha Babylon kalong ba U Blei pat u ai kisim ha Babylon ki ba le bha ya bon ki khon Israel ni ki khon Judah ki badon hang to bat mdei bu do le ben bat ki yo kalat ban ya khai pateng ban trai ban kta bat kum yo Daniel bat ya katu kan ni pat ki parlok chungu bat ki wei ru ki sim Babylon ki jit ye ki ba bhatam lane ki breu ki ba kat bakum ki jing nang ba ka jing tip ki jong ki ban hikaya ki khnang ban kampenang ban kampen tip ban kampen tibit ye ki bat yo Daniel ba parlok chu ki ka jing kai long ban tibit ye ki ba ki long ki nong sensyar lane ki jong trai hak sarkar bat namar kata kini ki khon Israel ki ladon ha Babylon ba ka ding kli ka long balai ba ki don ha Babylon ba kata ka dei ka ba ngidon kam mat smut ho bat ka jing poi jong ki sha Babylon ka dei namar ba U Blei U bo ya ka wei ka hukum bat kata ka hukum ka dei ka ba U Blei ula ai ha ka kitab Leviticus kalendong ka ba arfusan bat ha ka khot kana ru ba nong kong ha bro ba banyo u ong ye ki ba ki don kam ban
sumar ya ka sabaton. Tambah kani ke sabaton, kamdai ke sabaton jong ke sngi ke banyo. Nrai kadai ke sabaton jong ke sngi, jong ke snem ke banyo. Ban ari pi puli bah ke tu Leviticus arpusan dan nong pi i bau blai hukum ya ke kumba ki shong thai. Kajing shong thai sabaton kalong ha ke sngi ke banyo. Kumtaru kajing shong thai. Ya ka khandau kadai ban long haus snem ubah nyo. But kamut ba hadin nrius nem haus nem ubah nyo kadong ka sabaton jong ka khandau lani kari but om day ban rep ban riang how tau snem. But what ya ki so la ki mi hapdeng om day ban kheit ya ki. But namar ba kata ka snem ka banyo kadai ka snem shong thai jong ka khandau. Nrai kini ki khon Israel kim shim sumar ya kani ka hukum ka U Blei Un ha ka Leviticus arpusan danong. Penban ki klet no ya kani ka hukum bat kumbasau spa khandai posnem ki yat klem sumar ya kani ka hukum ka bahnyo ka sabaton jong snem bohnyo. Namar kata hadin kandru snem bat haus snem bohnyo ki yai rep ya ka lengkha ki yai rep ya ka khandau namar ki i jong ya ka jingmi jo ka khandau. Te ha ka bakut U Blei Un ba pidai dai ban ring brau lanim da dai shisha ban ring brau nrei ban ai shong thai ya ka khandau namar ba phimshim la ai shong thai ya ka ha kini ki spa pun spa snem shwa. But larangi puli ya ka kitab Jeremiah ngila banyu i na do kadkhot na do kolonong ba arpusan Jeremiah ong hakal nong ba arpusan kadkhot khatwei wong ba kanikar ka khandau ka jaka baroh ka kanlong no kabala shong thai but omdon kanu ka jing trai ka but mapi pendlong Kiba hap ban shakri yaus im Babylon nyau pau snem. But ak da khot bakhat ar par wong hadin bah nyau pau snem ladep. Ngan pensitom pat yaus im Babylon. But yakata kajaj benriu. Jongki nong khaldi. Namar ba yakata kajing bom le hok jongki U Blei Un. Tikata kajing sha jongki ban ring ban sha te hapo Babylon kalong nyau pau snem namar ba nyau pau teli ki snem sabaton om shim ai ya ka khandau. But namar kata ladaki poi sha Babylon nyau pau snem kari ka khandau kan shong thai nyau pau snem lani kan yo ya kita ki sabaton ki ba nyau pau ki ba kaladu no. But U Jeremiah utip bahaya kane. But namar ba utip ya kane U Jeremiah hadin namar udon hakata kapor. But udang don hakapor ba Nebuchadnezzar uwan ban kem ya ka nong ba Jerusalem ru. But U Jeremiah shim long uwe no ba sha ban ring ban lechet Babylon nrai yaisa hari Israel. But U Jeremiah ulathet ka khandau namar ba utip hadin nyau pau snem kin sayo biang ban sumar lani ban long ki trai halor ka khandau la jong. But utit khandau khnang ba ki khun ki khti jong u pat kin yo hadin nyau pau snem. Tin kadai hakani ka jingja ka ba U Blei Ukren lang ba Jeremiah pat kan nong ba khandai. Pi namar kalong ba kumne ki don pat ki wei ki nong itho lepa. Kiba ong ya ki kon Israel ki badon ha Babylon wali kuslai U Blei Un sa pelat no ya pi un sa wan ra no ya pi wan pinyo wan pai shari Israel. But U Jeremiah ha kalonong ba har khandai shwa jo kalonong ba khatwei pi pule U ong U yo snow Shaphang kini ki nong ya tho lepa but U ong ya ki ba kilong ki nong ya tho lepa lamler. But kani kadai ka shithi ka bo tho
Sya ki khun Israel ki badon ha Babylon utho nakari Israel bat upha ikisithi bat wang wat ngap yakini kinong hikai ilane kinong yutho lapa lamler kiba kulare phi ba phin wan phai no shari Israel nrei ka jing shisha wang ba phinom laj hadu baladap hinyo pho snem te Jeremiah arp khandai ka dekot ka pasipho pat wang namar ba U Blei wang hadien baladap hinyo pho snem ha Babylon ngan sawan khmi yepi bat ngan sapendep ya ka kular ka ba ngala ai ban wanra yepi sya kani ke jaka kamut wan phai pat sya Jerusalem bat sya Israel but pini I hang tu bo Jeremiah wang shwa ju khot ka ba chipau wa yaki U Blei ong yepi phidang dai ban sa ha Babylon bat namar kata wong trai kakam babha Babylon penroi pensan ya katu kasnung hakaba pipidon ya kari hakaba pipidon pen mentoi ya kata pen saiso ya ka ri Babylon wong trai thau shna yiki yeng kisem jong pi hang to pen bahaya ka kamai kaji jong pi hang to namar ba pinhap shong hang to hado banda dap nyo posnem te haba wan kum kata ki khon Israel ki sngo bom kata kalong ka eke kubor ka bom das ngau tenat ban yo sngo baki hap bandang sa pleng ha Babylon U Blei unumpat wanra pat yaki penban U Blei wong yaki bakin bahaka kamai kaji ha Babylon bat ban siu yo bat ya khajna ro ha Babylon te u Jeremiah wong kade bandap kata kanyo husnam nrewat khuslai namar ba U Blei udon ki jingmut ki babhana banta jong phi kamut ba kane ka jing sya ring jong ki sya Babylon ba ka jing sya job jong yaki hapok kinong Babylon kadai naka benta kajing bha jong ki U Blei uhikai yakini ki khon Israel ki bum kongo kidai ki khon Israel ki bum sim kongo lajan sanspa snem ki bala klet ya ka hukum ka jong U Blei but U Blei wong ngadon kam ban yo bat kari kade ban yo ya kani ka jing shong thai new postnem te U Blei u ong yaki kata but kini ki khon Israel kinang hap man shong hapa Babylon but unong yetho lupa ubodon but kipat ha Babylon udai Ezekiel u Jeremiah usa hapa Israel Ezekiel udai washa ringlang ban lech Babylon uni Ezekiel pat unang hikai uyathu lupa yaki hapa Babylon but kadai pat hadu hadin jung lajan sikita kenyo posnem balas dang bakin yo ban wan pat syari Israel nrei kata ke jing wan phai jung ki kamdai ke jing wan phai ke baja shisen wan kumbaki wan phai ni Egypt nrei ke jing wan phai jung ki kalalong hadu lai bynta bat kasin ka benengkong kalong baki wan bat u Zerubbabel bot Ezra kini kinu tholupa biang ki bangi puli hakot ba nre kini de ki badon ru hapa Babylon bat ki wan yalam ya ki khon Israel sha Jerusalem namar ba ka jing thmu jung ki kalong ban tei biang ya kai temple ka jong U Blei ka badon Jerusalem nre kata ka jing wan jung ki ka baneng kong kam kim pat la ban tei bat kim kila persyang nre kam yai kajing tray jong ki bon kajing bat kita kajing kidei ki kajing ki bajaya ki haba ki sedang ban shna ban pen bha ban pen long biang ban pen yeng biang ya ka yeng ka jong U Blei ha Jerusalem bat lara pi pule pat ki kajing itu khana ka badon kitab
ke kitab Jong Ezra piu gani ke jing u Ezra ulong briu upa ba U Blei bat ula kular halade ba udai ban penang ya Ka Ktien ke Jong U Blei bat udah pulih bat udah wat ya ke jing shisha Ka Ktien ke Jong U Blei kenang woong ba udai ban tip bat ba udai pat ban hikai ya ke jing shisha dai ban chui kai batla ndai ban hikai ya ke jing shisha kata ke jing long ke Jong Ezra bat kadai pat kata ke jing persyang jong ki kampat la ndai kadai ke jing wan ke bakhadu ka bag wanlang bat unehmaya bakilala ban sedang pat ban tei ya ke temple bat ya ke Jerusalem hi barok away bat ngyo hadin kata bakumno ba unehmaya uhikai ki ban tei bat ya ke Jerusalem ru bat ke jing tei ki ya ke Jerusalem pat kalong ba ke jing tei ke hapdeng jong ke jing persyak ke babon wat habaki tei ya ki kendro ke Jerusalem ki hap bandeng bat ki wanlam bat siliang kadon ka wanlam siliang don doktornem lase lani don dakawat lani don domo keu ndai ka wanlam kamju jugai naki namarba ki don bon ki bayale persyak yaki ndai ke jing lat shisha ka ba kongsan kadai hakata ka por ke Jong Usim Cyrus namarba ke jing syakem jong ki nongkong kolong pa Usim Nabucodonosor bolong Usim jong ka hima Babylon ndrai hadien ketapat kaladon kiladon ke jing kela hakapa kahima Babylon pat kala syajop kela ha kahima Medo Persia bat kisim kimid bat ki Persia kelalong sim bat hadin ba kahima Babylon kala kelon namar maki pat kala sinsyar ha Babylon bat kadai hadu jong kapor Usim Cyrus ba ka bak hadu ka hukum kami namar ka hukum kalami nadu mencuaro kidon lalaki Usim Darius ru wai hukum yaki bon pai sya Jerusalem rekimla ban pendep yakakam bat Usim Cyrus ba khaduk ba pelat khaduk yaki bat lada pi pule ke ba itanat kalong ba kadon kajing yathu khana hangto alani kajing yathu lepa anong Shaphang Cyrus bat kata kajing yathu lepa Shaphang Cyrus kadai ka belaja nadu kapor Jong u Isaya bat Isaya ulayo lepa Shaphang kani ai ke banja yaki kon Israel bat ulai kani kumbashi spa nyo posnem shwa bakin sha ring sha Babylon namar Usaya hakapor jong Jeremiah Usaya don syo ndai Isaya pan kwa pala kalong shispa palat shispa som nyo posnem kalong kapran wan saira saladong kumba jan araja arspa snem ula tip lepa ya ke kyrteng ka Jong u Cyrus bat ni tip ya kani na marba ngiyo haka kitab Isaya ka ba saupu sau lanong bat ka dekot ka ba arpu pra u Isaya wang chua lu kani kwa pen soto ipi kendiat ba Isaya habangi pulih pangkino itu lepa haka kotba jungi ngi ba Isaya udai undong itu lepa ba pau nengkong la ne nengkong bawan ba bot Jeremiah nrai kajing penbait ya ka kotba jungi kamdai kat bakum kapor nrai kidon kino itu lepa ke baladon ki balatho ki kot jungki shwa jong Isaya bat kina kino itu lepa ke balatho ya ka kot jongki shwa Isaya kadai u Jonah u Amos u Hosea let's say u Joel unda tikna bha kapor ba u Joel let's say u lak bandon shwa jong Isaya lane hadin mlak ban shai bha haban abapet ya ka jing tho ka Joel te nrei Isaya lapu nengkong yo haka kot ma jongi namar ba udai unong yu thol pa uba hampau nam
bat ka jing tho jongu kadai ka ba bon kadai ka jong Isaiah te ba kham duna ka jing tho kadai Jeremiah te wan ba aru Jeremiah hendak ki sapan buat bot pat ki no tho lapa ki barit lane ktien pareng ki khong ki minor prophets lani ki nong tho lapa ki ba khamrit ki ba bot hangta bat ka jing bu yaki bat ka long kat ba kum ka jing jrong ka jing tho ka jong ki bat ki ba kham lengkot ki po shaden te namar kata Isaiah la umdei uba nungkong haka jing im rei ulei ubla im shwa but kumba ars jan ars pa snem shwa Cyrus ula ui lepa but the khot ba pusau the khot lenong ka ba pus lenong ka ba sau pusau ka the khot ka ba pu pra wong uba ong Shaphang Cyrus ulong unong ap langbrot jonga un pendep ya ka jing sngobaha jonga baroh uda ong kata mod bo blei wong Shaphang ka Jerusalem on dayaka bakata ka dai ka bo blei wong Shaphang ka Jerusalem on dayaka but ya ha ka temple wong pat ya ka temple on pensyong nongrim ya pa but ya kani ka jingkren jong blei kanang bot pat ha ka lenong ka pasapusan hadu ka lenong hadu ka dekhot ka ba khat lai jong ka lenong sapusan te namar kata lare pi pule na ka lenong ka ba sapusau na ba kut jong ka lenong sapusau bat phiat pat ka lenong sapusan hadu ba khat lai ka dekhot pisngo thu u blei ukren Shaphang Cyrus but u Isaiah udah thok kyrteng yaunius ban hadin jongo bat kata kalong kajing pelam kham don kajing thok ya thu lepa hakabala tip lepa wat ya ka kyrteng jong brio hadin ro ho ya ka yo jisu ngi tip lepa ka kyrteng rei hang ni yo Cyrus o Isaiah la tip lepa bo yo I lepa but lada pi pule pat ha ka kitab Chronicle pat kadai ka kitab ka ba ka bynta jong ka history jong ki kon Israel but yakani ka kot lani ka kitab Chronicle la tho le se udai u Ezra obatho namar ka kitab Chronicle ki bon ki khana hangto kadai Shaphang ka poru wat ka bakidon ha Babylon ro but shwa jong kata bara ka por bakidon ha Babylon ro nga kwa ban chu thu epi ndiak dai wei bynta khnang ba kham so thu shai shwa ba usim Nebuchadnezzar un pendem ya kanong bak Jerusalem bat ya kahima Judah ya kahima Israel ru la sha kem bala sha pendem ha kahima Assyria balai ngong hima Israel nomor ba kidon arteli ki hima pi u David udon u Saul ubon kong sim uba arus im de David ubalai dus im Solomon nrei hadin jong Solomon ka hima Israel kalapat arliang bat kaladon kawai ka hima kabadon syakaliang shaneng lani liang shatei bat kadon kapat kabadon syakapang shathe bat kahima kabadon syakapang shatei kabangi Ka Ktien pareng north kadai kahima Israel bat kahima kabakhamrit ba kahima Israel kidon shipau teli kikur Israel bat kahima kabashathi pat kadai kahima Judah bat kahima Judah kidon arteli kikur Israel bat kikur Israel kipadon haka hima kabashathi kadai kahima kakur Judah bat kakur Benjamin bat namar kata ya kani kahima lakhot da kahima bat ya da ka kyrteng Judah bala ong ya ka bakalong kahima Judah bat kahima Israel kadon kisim bat don wairus im ni hima Israel ubayat bet kat kom kamon jong blei bat baroh kilong kiba pensngusi ya blei bat slem hadin hausnem news pa arpuar shwa jong Khrist
ya kahima Israel la sya job da kahima Assyria bat la ringlot ya kini kisipau kikur Israel na kari Israel sya Assyria bat namar kata hadin usnem nyuspa arpuar shwa Jong Khrist sa satang kahima Juda bat kani kahima Juda kadai kebadon kanongba ha Jerusalem bat kahima Juda kasa independent lani ka kesensyarhi hadu usnem sanspa prapon reu shwa Khrist te kahima Juda pat lasya job house em Nebuchadnezzar bat kini kilapoi pat sya Babylon te ya kahima Assyria kabala job ya kahima Israel menshua ya karo lasya kem lane lasya job pat da kahima Babylon hakato kari Sepngi lane kabangi khot menta kari Syria bat kari Iraq bat kahima Babylon kala klon no ya kahima Assyria ro bat kalalong kahima kabahe te namar kata ki khon Israel ke blasya ring menshua ha usem ha kahima Assyria kilasya kudup lang pat hadin ha kahima Babylon bat mentangi yo sngo Shaphang kita ki new chipotli ki kur Israel ki baja bat kidei namar kini ki Israel ki badon ha karing ki basya ring nengkong ha kari Assyria kila ja ha karukom ba kila ya shongkurim namar ka rukom ka jong kahima Assyria kalong ban shongkurim bat pania khle khnang bakan ja no katu ka jat benriu ka ba syakem te kadai hadin bakawan kahima Babylon bakaring merau pat ya kahima Juda bat hadin jong kata pat kahima Babylon kasya job kala ha kahima Medo Persia bat kadai ha kapor Osiris kabang yu i pat hangne ha Chronicle ru kaong ye kaju bat ha kabakut jong ka ni ka kitab Chronicle yu i hangne ha kalanong kabalai pun riu kadakot kabap arpuway kaong kum ni ban pendep kamut khnang ban pendep ya Ka Ktien U Trai da ka shintur Jeremiah unong yo thu lepa hadu bakari kayo baha ya ka sabaton bakata kadai ke ai ke ba Jeremiah rulong ba kari ke de ban yo ya ka sabaton ti hang ni haka kadakot ka ba arpuai ka history ka ong bakhnang ban pendep ya ka ai ka ba Jeremiah ong Shaphang kata kasnem sabaton mereka sngi sabaton kisnem sabaton bat kita ke new posnem don kam ban pendep bat kari ka khandau ka shong thai kita ke new posnem bat new i pat akat hot ka ba arfu ar ka ong hange ka ong hang tu pat kani pakat ke history kai ka bang puli na Jeremiah jang Isaiah bawang menchwa how saupusa wat saupusan kadai ke jing itu lepas Shaphang Cyrus mentapat kadai ke history bat ya kani ka kitab Chronicle las ngotho ba lese unong tho udai u Ezra bat kila bandon sa katuk ani de ki bayarap lang ki bay trelang rei ke bakham bon lese udai u Ezra u ba penbet ya ke kitab Chronicle bat hang ne ke jing tho kitab Chronicle ba ar pakadkhot ka ong te hakasnem kapanengkong Osiris khnang ban pendep ya Ka Ktien U Trai da shintur u Jeremiah U Trai ula penki ya ka mensim Osiris usem jong ke Persia bat terter pan ngi hang to ba U Blei ula penki ya ka mensim jong Osiris ban pelaj ya kini ki Juda ki kon Juda ki badon hapo Babylon bat namar kata ya Ka Ktien Jew lami nengkong hakani kapor shwa jong kani kapor umju khot ya ki Jew nrei namarba
kiba bon ba kidei kahima Juda namar kata ya Ka Ktien Jew lami na ka kyrteng Juda bat kilaong bat ngitip mentangi ko ong iki kijat benriu Jew bat Ka Ktien Jew kami na Juda ti namar kata ngi yang ne kumno bau blei uphat pat yaki daka hukum ka bau punmi usairas bat nadu kas dekhot ka kitab Chronicle bau mentan basau lai pun riu ka lenong kitab Chronicle ba ar lai pun riu lenong ti arpuai arpu ar arpulai arpulai ka buat pat u Ezra panade pi pule pat nakalenong ka benengkong jong Ezra pi kaong kiju Ki Ktien kumba ong ha arpuai lenong dekhot jong Chronicle kiju Ki Ktien kibut te kong na ha kasnem ka benengkong usairas ban pendap ya Ka Ktien U Trai da ka shintur u Jeremiah kumju bat nadu Ezra kalenong benengkong ka dekhot ka benengkong haduk ka balai ka dekhot kidei kiju Ki Ktien kum ki badon ha kane ki bynta ka bakhadu ki dekhot jong ka kitab Chronicle bat namar kata kane ka dong ka wei na ki jing Pyrkhat kinong pej kinong ki ba pej ya ka Bible ba ki Pyrkhat ba udei pleng uju unong tho namar ba ki ju Ki Ktien ki pau hakabakut jong Chronicle mat ka sedang jong Ezra bat kadei ka ju ka jing thu khana pan Shaphang ka ka ba usim Cyrus ulale bat kilawan pai pat biang ka bakhadu ka jing wan pai jong ki sha Jerusalem bat hapo ka jing lam lang pat Ezra bat Nehemiah ladep la pendep yaki baroh bat ya ka shnong Jerusalem nre ya ka hima ya ka yemani pat ya ka temple Jerusalem unong tei ubalayalam yaki udai Zerubbabel bat Zerubbabel udai uweina ki keparat ke jong U Jisu namar uni udai ubana katelong ke jong David bat Zerubbabel namar kata kani ka temple ka ar ka ba latei Jerusalem ka benengkong giong ka temple u Solomon ka ba ar kadai ka temple u Zerubbabel but la pendep pat la don ka jingple ya ka temple house nem san spa khat san shwa jong U Jisu kamot new paways nem hadin balaring yaki na la ring la job Nebuchadnezzar yaki hapo bat balaring pat yaki kon Juda sha Babylon namar ba kejingwan jong ki pat kaladai shwa jong katu ka new post nem bat ka bahadu kejingwan jong ki kadai new post nem bat kilawan ba hadin balawan lot baro la play pat biang ya ka temple hadin new paways nem bagi sya ring sya Babylon ngakwa ban pai biang bat pi pan sya katu ka bynta ka ba u Jeremiah wong ka dekhot ka ba arp khandai bat ka lenong ka ba arp khandai ka dekhot ka ba khatwei ban sngau thu sha yang tu ba u blei u don ka jingmut ka ba bha na ka bynta ki khon jongu bat watla u ring u a sha yaki bakin long ki ba sha sensyar haki wei pat bat ki bala du no ya ka jing lajlot nrei ka dei na ka menta ka jing pha ka jong ki u blei u hikai yaki bat u ong yaki ba ki dei ban wan phai pat bat wong ka jing kular kalong ban wan phai pat nrei ba ki dei ban kla ka mamot bat yo i kata Ka Ktien ka ba u blei u ong bat langi pek biang ha Jeremiah arp khandai lenong ka dekhot ka ba arp khandai lenong dekhot ba khat wei biang bat ngiu i ba u blei u ong yaki
ba unsa bakin sawat u kedekot ke bahat sau khat ar khat lai khat sau pat wong bakin sakhot biang ke kyrteng ke Jong u bat unso yo sngo yaki kin sayit biang u bat kin sa shem u lada ki yit u daka donut jungki baroh ke ai ka bau blei u kwa kalong ba ki khon Jong u ki khon Israel ki khon Juda ki dei ban yit u daka donut baroh bat yangi khubor mentaro kalong bau blei kwa yangi ban yit u daka donut baroh mdei bangin chu snap yaki nong hikai ki ba ong bangin yo sup ngin wan pai pat chu blei da ka basuk mdei bon wan pai pat chu blei u blei un wan wara yangi hadin ka jing sneng yangi bat yangi ka jing hikai kalong yanga bat ya phi mangi don kamban kalabamut kumbaki kalabamut ki khon Israel kat bakim pat kalabamut unum pat wanra yaki sha kari Israel biang bat u ong yaki bon pelaj pat yaki na ka jing shate jongki bat kadai kata ka ba u blei ru kwa ban pelaj yanga bat ya phi na ka jing shate hakapop nrei ngi don kam ban kalabamut namar klem kalabamut nginom la ban shate kapop bat kata ka jing kalabamut kadai ka baring dur na ka jing kalabamut jong ki khon Juda ki khon Israel akari Babylon bat namar kata lada pi pek pat ngai kwa ban pen kanwa wi pi la pi pek biang satu Chronicle ka bahado ka London Chronicle ngiu i hang tu hakat khot ka bahado u blei u ong u thok ba ka jing thok hang ne kalong ba kin kiu biang man kiu biang sya Jerusalem but yakani la ong ru how Ezra ru pun bot yakani hakat khot ka ba sau ka bong ba kidei ban kiu biang sya Jerusalem but kata kadai ke ei ka ba yangi ru la khot ban kiu biang sya blei ban le phai biang sya blei but kani ke jing le phai kadai ka ba ki khot Ka Ktien Israel Ktien Hebrew ki khot aliyah but mentaro ki Jew ki balik phai shakari Israel ki dei ki balik aliyah but hang ni kani Ka Ktien Hebrew ba tho ban kiu biang lani ban lek phai ka dei aliyah but yanga ba ya phi la khot yangi ban lek phai biang show blei but u blei kwa yanga ba ya phi ban lek phai biang but ngi ju ruai ya ka to ka jing ruai ka bong ka bangi stunat ba ban ruai kaba ki khot Ka Ktien pareng we are marching to Zion lani Ka Ktien khasi ngi khot ngin nang ya sa Seon bat ka Seon ka dei ke ka bau blei u kwa ban ayanga bat ya phi bat ngi dei ban nang ya lani ban nang kiu sha Seon ka dei kata ka jin ruai ka bau nu nong tho u yo bangin phai bangin lapat ya kata ka ei ka bau blei kular ngi baka jing kular ka jong u blei ngi ka dei kata ka ri ka ba thamai kumba ki khun Israel ki wan ban shem ya ka ri ka ba thamai but ka temple ka ba thamai yanga bat ya phi u blei u kwa ngi bangin tei ka temple ka ba thamai ka balong ka met ka jong a ba jong phi ka temple ka ba menta ka dei met baru kwa yangi bangin tei ya ka temple baru kwa yangi ru bangin long ki bakloi ban kiu sha kata ka Seon ka bathamai ka Seon ka bathamai ka dei ha ka ba ki ya ki lenti ki long da ka ksiar ku mangi ruai ka jing ruai but ka ngin nang ya ka lenti ksiar dalla ka bangyong ban poi syari beneng pernai but ka beneng kabau blei pat u ong ngi bangi ishai ha ka kitab jingpen pau ka de khot ka ba ar phu wei bat ba ar phu ar ngi i ya ka ei ka bau blei u kwa ban ai ngi ha bang wan phai bat kata ka de ka Seon ka ba thamai bat kata ka de ka beneng ka ban hiar nang tei shani shakhando namar ba ngin yo
ya ka beneng ka bathamai bat ka khandau ka bathamai ngrei ka ba don kam yanga bat ya phi kalong bangin kala ka bamut bau blei ula wan ra pat yangi bat ngidon kam ba ban pen khot ban pen krek ban tei ya ka temple bat ya kata kasnong ka jong blei namar hakas kitab jing pau ngiyo i bakade kasnong thamai ka jong blei ka nong ba ka jong blei ka Jerusalem bathamai bat ka temple ru ka bathamai ka bangi gidi banyo to nginang ya sa Sion khublei to jingiasyllok ngai ngu eme blei na ka bynta ki baroh ngai ngu eme khamtam na bynta Ka Ktien ka jong me ka ba me ai yangi kerpat ya me blei ba Ka Ktien ka ba me ai ka long ka ban sa angi bat isnei ban hikai yangi ru bangin long ki ba kloi bat ke ba kwa hir ban wat shisha ya me bat ban wat ya me de ka mensem ka ba khoj bat ka ba thrang shisha namar me kwa yangi bangin syam ya me bat me long kalong ka jing kwa hir jong me bat ban pen pau ya ledi hangi ai bai iwei nangi ki ngeit atrai ngin syam ya me shimet bat ngin yo i ban ngin yo snow ya Ka Ktien ka jong me ka ba jingkren kyrkhu ya baroh ki bagi ba ngap atrai kyrkhu Ka Ktien ka ba me ai ngi pane kani hakatang U Jisu Khrist amen